Sajisin pan nyai kublai pi ka step ka bakmen na ka bantajong pi baro ki bapet ya kani ka program ha kani ka step. Bengengai bakalong ka jingker ku na ka bantajong pi wei ki bapet bat ki bakimi ki basnap ya ka kubor jong ka ktien ka jong blai. Na batangai kublai pi baro ha ka kerteng ka bathiang tam bat ka badon bortam ka jong utrai bat unang penim jong yu Jesus Christ. Ha kani ka step ngakwa ya ka bangin ya keren siapang ka wei ka pang. Berkata kalong siapang kawai ka bang abu ya ka kum ka nongrim nagaktin ka jong play bagapang padeng kadai to pendam yelade how play baka nongrim nagaktin ka jong play kalong naga gospel ka jong Marcos kada nong kabasan kadkhot kabalai pulai kikentin kibadan hapok jong ka ong kumni Henry kata ka briu da ka basyepting baknyu bagadas ngotu ya ka balale haka kalawan bagla demngo nakmat jongu bat kala yatu hau ya ka jing shisha baro balai gini ka brio ka knyo ladi ka syaktin ka banwan bandam hakmat jongu jisu ban pla hau ya ka jing shisha baro kai gadau kabar penlong ya ka bakan ja kumni bangin smutu kambha ngini kemi ya kani ka benta naru kalenong lah kani kalenong ka balai ka dekhot ka ba arfuwe ter kaya thu ingi bat ka ktim ka jomlai ka ong bakat ba uji sudang don harut jong ta ka duriau laong bala don wei briu ubanda sinakok ut ba kerteng ujairos bat uneu ujairos ulawan bania thu ya ka ka ba udon kam hau jisu berkata kalong bawa lawang ledemgo nakmat Yesu bawa kerparit banong baka kun jong u kadang hatmir jong kajing yap kum tahu Yesu lalet lembat u Jairos dei haba udang let lembat u ladon kawe ka kentai ka pang misnam kan arsnam ka karta lawang ba kadai ka balawat ya kajing penkia kalawat ya kinong penkia hagitu kopor bad ya kata kajing pang misnam jong ka kampat semala ya ka ban penja kala penut ya kajing don jing embaro ban sumar henry laong ka ting jong blai kam sem aja bakum ta kan ka priu haba ka yo snow sa pang jisu ba udai ban don uban ya nang ta kala yo snow sa pang jong u bat kala kut jing mot bangan tang siok ta ya ka jankum ka jong jisu ngan yo kia kata kadi ka jinghet jo kadi ka priu balong ba kani ka priu haba kalale ajan jong jisu kalale da kumta da sisya kalale ban kta tange ka jankum ka jong jisu balong ka kting ka jong play ba kata ka jing kursoi snam naga kalarnat no hamar kata ka por ba kata ka kentai ka lakta e karum yang jang ka jong jisu laong bau jisu ulas ngutu ba ka bor kalami ulah keli ubakta yakin janjonga keli u Jisu gidi kisenran kibadan hangta kila jubab ya Jisu ko Jisu ko kenrat hatu mi easy kat uni upai ba babon minang keli manu bakta ya me kat ni upai ba mila manu bakta ane u Jisu usnutu biang badon bakta ya ukmi saudong hangta banyu imanu bale hagamar kabakum kata kapor ong kaktin ke jong play kata ka briu da ka basyeptin bat kinyu kala snotu ba kala le ba dai maka ka balale kala wan hajan jong jisu kala demngon akmat jong u bat kala ya thu ha u ya ka jing shisha baro badu jisu hangta lo ong ya ka tu ka jinget jong pa lapin kia ya pa na waktu nak kani ka benta ngakwa kumalaong banginya puson ya kani ka pang pedeng bagata kalong tu pendam yelade hau play tu pendam yelade hau play kai ka badun kam habangi pendam hakmat jong play ka benta ka banengkong ka bangi pendam yelade hau play da ka bayai syaslam pendam yelade hau play da ka ba yai syaslam kabong yai syak kabong muat banlong yai ne
klem da kertian din syawai pat. Kajing ya syaslem kadai kawai kabangi kibriu ngisyam sitom bah bandon. Namar ke baju bolsin ke penlong ingi bangilong kerki eki paro. Kane ke kentai ke pangmi snam mudur mafi kan ar peligi snam kahaban kit ia kene ke jingpang ke bakakadon. Kan ar peligi snam kala ke jenjar halde. Kalau ngas nyingi ladang nyingi perkat ya ka ngis ngoto bakal asyam sitom kalau kit ya ka ngajing pang apa dah ngajung kajing kordet bat daun kaktin kajung belai kaju ya wat kalau waru ya kita wai kita sien kalau waru ya kita sumar nek omlah ya ka ban pen khia ya kajing pang jongka ada nak kajing ya isya aslam ka jongka bat ka ya pendam ya de katib ba de tangu jisu ubala ban penjam ya ka jingpang jongka nama kata haba kalayo sno sa pangu jisu da ka wai ka jingmot ka kadon ba kata kalong bangantang syok ta ya ka jangko ka jong jisu ngan yo ya ka jingpen khia kane ka de ka jing ngai ka jongka nama kata ngiyo i ba kane ka perlu kawan ajat jong jisu ka pendam ya de kemat jong da ka bakaya syaslem bat haba kala yaisha kala yoma ya ka jingkerku nau play nakan mau ya ka wi ka jingja ya ka baladon ha kini kisnam ki balalet no ka balkham slam ha nakan mau biang-biang galong ba ladon iwe kong bakat ba ngedang ya praktis ya ka wi ka jingruai ha yimani ban hikai jingruai ya ki kena ibarit badan iwe ilong keme ibawan lem bat armut ki we pat haba me ilawan bandrung hayi mani ila keli yangi banong baba mat hangno don ita iba sumar ya u libar nilalungo kumno piwan keli nangi ngingem tip yong badon hangni hapo kasinong jong pi badon uta uba sumar ya u libar bakum tanga persyang ya kaban keli ban pun Hani om don menuru balak bantip ya kata. Bad henre habang inay keli lay pertau ba ngisyam ba kita ki long kemi ki bawan ya kaban kendu ingi kilaya bakla ya kelenti ka jongki. Bad haga bakadu iyong. Oh ngila bakla menta tulupin bujing dua lem si nak mentai persa ijonga. Namar ba menta idon na pedeng jong ka jing sitom ka bajur ba. Yung to pinya bujing duai kum tahang tah yimani ngi lum lang lembat kita ki weipat ki parabai hikai ngi duai lang lembat kini ki laingot ki long kemi mangi duai na ka bantajong itai persa jong i bad ila sim yo nomor phone hadin mangila depan pelong jing duai bad ila telefon pad yangi haga step ka bobot yong ba ila ai kublai bayong bang ilawat ya ki jingerap ngilawat ya ki dawai ki desin rengim yo henry menta de ka jing duai ka bang iyo mat ya ka bor ka jaw blai ba ita ipersajong ilayo mat pat ya ka jing penkhia naman ka tangi sloto ba ba ki syakri ki jaw blai aba ki banai ki jaw blai ki pendam ya de hakmat jaw blai da ka ba yasha aslam pen yo mat ya ke jingkerku kabar ka bangiyo i kalong ba pendam ya di hau blai da ka ba pen ko ngu ya ladi kane garu kan thai haba kasmo thu bom don la chu shawai pat ban yo e ka jingarap ka pendam ya ladi da ka ba pen ko ngu aladi ba kata ka jing pen ko ngu ka jongka rengkat ba ka jinget ka bas kam ba kata kalong bangan tang syulait ban yo ban kata ya karmyang jan ka jong jisu ngan yo kia dasi syamudur mapi para banghet ba i adukat no kani ka jinget jo kani ka riu kentai ka bapang misnam atung idon mo ka jinget ka bakat kani ka jinget bunsin ka jinget jungi ka longsyong senjor abawan ki jinge abawan ka jingele la syarong no alongkum katuka jingnya tu kana ka uji su ya tu kum ka tu yin ka latay halo siap habawan ke eryong habawan uslap katua no nama kata ka jinghet jungiru ladangim la ya ka ban pendam hakmat jong ublai
ban IT khmat jong u kan mau ba ngilak ban sia senjorno ngilak ban tua no kata ke jing het ke jungi nama kata pendam ialadi daga ba pen ko ngu how play bat ka balai ka bangi i hang ni kalong pendam ialadi how play da ka ba IT lot da ka ba IT lot abong ka jing IT lot hang ni ngisngo tho de ka bangi khen do lot ya baro ngi khen do lot ya ki e baro unoro asya mansimo ka jonga ngandu langa khen ka bakor kata-kata ka jing mod abong IT lot baro kane karu kan theru kade kabala IT lot yelade klam da khen so ya ki breu ki badon shibon ru angta kalalet bran sya ujisu melotang bangan yo kta ya kerem yang chan ka jungu ngan yo khia kumno ka jinga de ka jungi badu play ato ngila IT lut ne em ya ladia kamat jo play nama katakan ni ka step ka khot na ka benta jungi abangi ni smutu bangi danglong ki batlot tungi ne phai sho ble jing doai ka ni ka step boblem pen shat bor ye pi boblem ai bor ye pi bapin yo mat ya ki bakrau na ble ha ka ni ka sngi nama kata tungi ne phai sho ble jing doai daga bapin pendam red yela de hakmat jongu bada bapi pendam yela de hakmat jongu ble ya sha ya ne bat ru ngin pla hakmat jungu yaki jing shisha baro ngin pla hau yaki baro nama kata tungi ne pai sho ble jing duai bangin IT hakmat jungu try ngi aingu ye mego kan rada kanika step governmenta apabila pela ko try yangi habang yos ngowi ka tin ka jongma ya rab ko try bangin pendam yela dia hakmat jongma ba me ko try mini lam yangi haganika sngi baro ka wai ka jongka ko try nyai ti bang isania tang ha kajing lam ko bastat ka jume ko trai ya lam ye ki paraman sim ba ko do baro ko trai ke pet ke ni ka program ken yo ma ye kajing kar khu ka jong ma ba me men the kar chlei kar hai ha kajing im ka jung ki wei pi wei pediang ye kajing dua ye kajing ye ka step na ba ki ni baro ngi dua ngi pan tang ha ka kar teng ka jung chi singi dua amen.